Ka Comptroller and Auditor General of India CAG Kalasai Madan ya kikam bamsap hapo kami Meghalaya Legislative Assembly kabakot ya palat sau phiu new pon sau phiu arlak katkum ka kaipot ka CAG halor ka State Finance Audit Report jong usnam bakut ha ka lai phiu waitari uliber arajar ar phiu lai lakdeu baki don atli ki kes bamsap ba he du ha Meghalaya Legislative Assembly ki bakanthop ya ka wei ka jing bamsap bakot sau phiu sau pon 08 lak bat ka wei ka bakot chispa khat lai pon ra phiu san lak layathu ba ka sarkar jala kala pentibru ya ka jingdon hadu hanyo pheu atli kamtu jing bamsap bat ka jingdu ai ya ka pisa upajba ka bakot hadu iwei pon khat sau klur kat hadu uliber arajar arphulai kiba ka sarkar kampat le ai kat kum ka rules chispa khat ar jong ka Meghalaya finance rule khat khandai spa prapewei kano ka jingbam club ne jingdu ai ya ka pisa upajba lane kino kinong kanti balashem ha ka government treasury kane ki office ne tanat sarkar ki hapo ka audit jong ka principal accountant general daiban pentip marmar sha ka principal accountant general watla kane ka jingdu nong kadai kale na ka banta ka jingbha da ki briu ki babat ya ka jingkit khli na lor kani habadon kano ka kamtu bamsap thok ne du ai ka pisa sarkar daiban ujor da ka ejahar shaki knat pulit ong ka kaipot ha ka wei pat ka khubor layathu ba ka jala Meghalaya kadai ka basau habaya dai bat ka jingkit ram ba he du katkum ka GSDP ratio hapdeng ki jala ha ka ri India habaya ujor bat ki khat wei tali ki jala ka than shatai lam ngi bat ki jala Himalaya ka jala Meghalaya ka wan ha ka kerdan ka balai kane ka pan i ya ka jingkiu jong ka jingkit ram jong ka jala Meghalaya ka jala kala ban sim ya kilat kilanti ban le ai halor kane ka banta bat ban kier yelade na ka shrip kitram ong ka controller and auditor general ka ri India CAG ha ka kaifot state finance audit report jong usnam bakut ha ka lai phoi tarik urisau arajar ar phulai ka jingkit ram ha ka consolidate fon ka state ki kanthop ya kiram bayo nang ne nang tai kiram na kibang bat kiram na ki jingsim pisa langba na ka sarkar India ka kaipot kalaong ba hausnam arajar ar phulai ka jingkit ram ka sarkar kalong hadu khat sau hajar riuspa lai pheu new pon khat ar klur kane ka kanthop ya karam bashim nang ni nang tai ka bakot khat wei hajar ar spa phra pheu san pon san pheu klur tangka karam na kibang ka bakot 6000 lai spa sau pheu khandai pon 0 sau klur bat karam ka ba ka jingpisa langba ka sarkar India ka balong ar hajar ar pon san pheu phra klur ka jingkiu jong karam ha usnam ar hajar ar pheu lai habayenu jor bat usnam ar hajar ar pheu wei ar hajar ar pheu ar kalong hadu ar pheu pon lai pheu wei percent kane kadai nangkong namar ka jingkiu kiram bat ki jingsim pisa langba ka GIO bat kiram bashim nang ne nang tai kalaong shu ka CAG kalakdeu ba karam ha ka consolidate fund jong ka chala kilakiu da ar pheu pon new pheu sau percent ha usnam ar hajar ar pheu lai ban ya usnam ar hajar ar pheu wei ar pheu ar khamtam namar ka jingkiu jong kiram bashim nang ne nang tai da khat lai pon new pheu khandai percent bat kiram bat ki jingsim pisa langba na ka GOI da chispa riu pheu wei pon khandai pheu percent ha usnam ar pheu lai ban ya usnam ar pheu wei ar pheu ar ka jala kamsem lala ban pen urlong ya ka total outstanding liabilities katkum ka GSDP ratio kabalong ar pheu percent kabalabu da ka Meghalaya fiscal responsibility and budget management acts ar hajar riu na ka banta usnam ar hajar khat phra khat khandai hadu ar pheu lai kalaong